Kubor ka Batisi TV. Lawan Rasha Pi da ka Singam Beats Aqua na Molai Moro ha ka Jingdap Sunsnem Jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka Kali Datsun Ready Go Bathamai ka bas Kem bat Bidor. Ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khatn reuterik unai wing arajar arpo kalama hamting ban pendam no mardor ya ka soskular IY la dalam bagi nongshim y ya ki kherdop lum khajna jong ka district council ki badan ha West Khasi Hills East Khasi Hills bat Haribhoi district ki don kti ban lumpisa be ain na kitrok kitmar ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala shim ya kani karai kalong hadin baki nong yalam jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Operator Association hakishipotrik unailur arajar arpo kila panjing pensai na chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus Starwell Khan halor ka jingbon sabapalat jong ki kherdop lum khajna ka district council hasilinter ka surok jong West Khasi Hills District ter shado Ribhoi District kat hado baka bo jing hado kata yiki nong khayi ki balamat yaka jingdu nong hakabasalan yiki marrep niki noki mar na West Khasi Hills District shabar jong ka jilla Meghalaya u chief executive member jong Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan habakran chikilat pathai khubor ulayathu bakatnat kabadai pai kan sa penlong ya ka jingjurip kendit ban lap ya ka jingshisha bat hakajo kopor ulayathu ru baka district council kan saptha ya ki beat officer jong katrat forest bakin kurup bai ya ki trok kidding ki bayat klem ka transit pass ngila shim garai ba ki em in charge kim khat ya baro ki desi sya ka jingyalang ka bakarpang haka tagasni nginsa ay ki instruction siya baro kini ginamway ki git ka strict instruction pan haka juga po nakaliang ka department kin penkre ya ki read kat kum bangila item nginang IBM mentaru bakim day ban simpalat ya kador kabalabu kata ka karai kalian ka jungi bat ngin khotlu di kilisi ban ai ka strict instruction ka warning ka bakhlai balada lap biang nang ni syakmat bak kisadandru ki surprise inspection hakanu no ka por na kalian ka jungi iam neki officer ki bangin bu kerpang bakin lek ka surprise checking sekini hijit baladang hilang ba kishim bi'a kishim pu tapur lani kishim klemran ngimban si ban sim da ka bateng pakata kalom wat ban khang no yaki mo ta di karai ka ba ilaya rai la ka baar hagaju ko por ngila ai ngin ai ro instruction bagi tu gigit ki bangilabu kiriban krom be tik tangi gitu ki item ki bangilabu kimla ban krom palat ki wepat ki trok kiba kit ki wepat ki item ki bom dei ban krom hagaju ko por ngi la shimru karai ba kini ki forest gate ki jongi ki bangidan nakaliang iya mencari sakot lut iki nongwai bat kumjuru ya ki beat officer lani itu ki in charge ki be in charge ki beat banang ni syakman babaro ki forest check gate badan ki diban check lut ya ki trok ki bakit be an ya ki dia ki bamdan ya ki tipi ki bamdan ya ki tipi ki officer ki jongi ki day ban sis ya gini kali nginum syashu nang ni syakmat bagi officer ki jongi lani ki nong tray ki jongi lani ki nong lum kaki git ki jongi bakinya donti ban ya lumpi sabean nang ni syakmat bala dalam
wat kia kinong training suspend nin persitong kat kumkaan but ya kinuru gitro kibayat klaim kat tipi ke babiang kin hap ki officer ki tungi de ban le udan kam ban kat kumkaan ban sis ya kini kali kita di karai ke bangila ship halor ke ega bangila ja kini si kelong ke ega bangim sultanat ke kani ke isi kamla ban pediang nama kani ke isi ke bangi kwa ban nyale mau ban wanra ya ke jing sensya ke ba om no ke ba khamha bani ki we ki por ki beladep na ta kadau ngindom la sya ya kini ki bakin jaber ha ki por wan ba ka we ka bakim sultanan kalong ba ka haka ju ka road mo haka ju ka district kidan la ka jong ka stretch om no ki tang bangila ai menta ke instruction ba ya kitu ki bala I slip haka we ka gi kamot ka tu ka slip ka ki de ban peti haka we ka gi te ka tai ka we ka gi kamla shu ban krong ka dan ka don ka cing keno ha ki isi bala da ba ki shimbet mo ki shimbet ka chubu menta la krong na we gi number 1 da poi haka we ka gi ka ba hadin khasan arpo kilometer le sei ka ba long shabar ka road pa ki krong biang te kani kim la na kaliang jongi ngim sha si sen ba ki de ban pedi ya ka slip ba kim de shu ma